Namar ki Jingïalang babun bagi Nongñiah kamai dagi kali auto rickshaw ki jiet tengku na kapor sakapor hasor Nongpoh kumta ka kunhun ki Nongñiah bat Trai auto rickshaw kila pentip bakan don ke Jingïalang ha ka khat saw tri nai lur arja arpusal nadu kapor sipo beje men step hayeng dorbar hall yo maulong. Ya kate ke Jingïalang la tenrong hauba LF lingdo banlong uwei na pedang ki Nonglum Jingïalang la new convener. Habakran si Kyllut pathai kubor uba LF lingdo oleh tu. Baka ay bapenlong iki ban bak kli hi ya kate ke Jingïalang kadai hadin ban nakaliang President ke Nongpoh Region Auto Driver and Owners Association syam la pensngap ya ke Jingdawa jongki ban penlong ke Jingïalang kumbala ang not hi daki babun ki Nongñiah bat Trai auto rickshaw. Kumban sukudau dang haki kendiat teo baladam nakaliang ki Trai bagi Nongñiah auto kamai Nongpoh kila dawa bau Marcus Martin President bun penlong no ya ke Jingïalang ban pentamai no ki Nongñiah jong association. Nalor kene la dawa ru bau de ban ai ru ka kai pot trai kam haringkat ki jing dia ka balasa teng kumba khat laisnam ka bakila ai por shipos ngi ba Marcus Martin bun khot ya ke Jingïalang hendrai tat hadu menta President ulasngap menti penban. Kani kasih sajang kebanwan mengka na kaliang jongi ki Trai jong yato kunjur ki Trai bar ni perlong ya ka general meeting kata kasih sajang ka hab ha khat saw torek but ni kerpat na kaliang jongi ki convener ya baro ki Trai jong yato kunjur ki driver makin silva ban simkhia banwan hagate kasih na kabanta ban perlong ya ka general meeting bania kendong na kita banikran ya ki kam ki bahap apo jong ka asosiasyon ka jong ihi bad ha juru kapor ni kerpat ya ki paiba kinonglek kinongwan na kapata kate kasi sajan ka pamenta ngi kerpat ya pi bapin sewa banesha kendiat por bani na kapata kate kasi namar ba ki babon na ki driver jong ki auto wijingi ni don kate ka kam ka bakarki ban penlong ya kate ka Jingïalang paiba kini ya kendolang kate ka ketika sini nak minta bani keren ya ki Jingïalang ki bangi hi kum ka session ya kendo hapo jong kina ki hadlai bat kasau tuli ki senem kum ta mi kerpat ya ki paipa bin subha ban yaisha keniat lese amdon auto ketika sini namar bangi bot ban sedang ya ketika Jingïalang nadu ka por sipo beje ni ban se ban boycott no ya kata ban ni la sim ya ka wei karai ya ka sur jong paipa obabon balang bangin sim ya kan senjam ban yai no sakman daladehi kai ka ba in ya sikman in sapek hakati ka tarik pat kasi balabo bat sagawai ka ba nagliang tuni ki convener ni don ban kerpat ya ki para driver pada juro kapor ni pentip sya ki driver bat ki Trai jong kito bagai ceka ka pangimot ban penlong ya ka general ting hakati kasi kalong ha ka dorbar hall hangte hapo yomolong Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Ye ki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed ye ki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhak ka jing im bakam bhak pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya